Baro you try ka step ka bakman ka singi bla ku iwi baro ki basha skor ka tin ka jong play pangai ku play it ipi haga keteng betang tam utra Jesu Kristus unang panim juni sakisin pa daga naga step ila ban wonra shapi ka tin ka jong play pan gismok man ru ga naga kabu ka bakraw ka bawble la ai yangi iwi yanga pan ai ka tin ka jong play ka e ka bawble udan ban kran ban ai ban hikai yangi kum ju ru smomu eu play ba pan la ip ba pin sha score ba ban snap ka tin ka jong play haga naga step but kabenta kabangan kran hagani ka step ka long Hato ka jingkmen kala du no na pi ya ka ne ka benta nga wanra namar punsin haga jingim jungi anda haba kanu ka jingja lane ka jingim ka bangi bakla lane ka jingim ka bangi ya kandu pun ki jing susi lane kita ki jing ya kandu ki ba ti ka penlong no baka jingkmen kan du no bat ngidap pun sin da ka jing susi ti kumta lada pidan ha ka bakum kata ka jingem kan ne ka kubor ha ka ne ka step kan long da shisha ka jing hikai pi bakum no baka jingkmen kan wan pat hapi ba pin mat pat ya ka jingkmen ini pet pat ngana ka tin ka jong play na ka gospel jong yohanes kalau nong ka bakat san ka dukat ka ba ship ho bat ka bakat we ngan pulis wa ka dukat ka ba ship ho ka tin ka jong ublay ka ong kumni lada pin sumar ya ki hukum jonga pin yo yai ne ha ka ta ga jing e jonga kumbang ngaken ngala sumar ki hukum utau ka pa jonga bat nga yai ne ha ka jing e jong hang ne ka tin ka jong ublay jisu la kran ni ki kentin bat uong ba kran ni kentin ban pen i baka ketien ublay lada pi sumar hukum jonga kapamut lada pi sumar ka ketien ke jong ublay lada pi pule ka ketien ke jong ublay ken mau ka long ka kubor ka babha hakala pen pau ye ka jing et ukpa yangi hakala pen pau yu Jesu Kristus ubalong long pen im jongi ka ketien ublay ka long ru kum ka shithi jing et ka jong ublay shapi ki ba pule ya ka kan mau ya kata ba pi pule ka tin ka jong beli balai ngong ba ka long kum ka shithi jing e shapi namar la da pi pule ka hang ta pin snow thu ye ka jing e ba jiliu ublai ya pi bat ha ba pi pin pule ka pin mat ye ka ta ka jing e ke ba pen long ye pi ba pin la shu ban bethat ye ka ta ka jing e pin yo mat ye ka ta ka jing e pin snow thu ba pi pule ka ka jingya day pindan kata ka jingya day ka ba imba ublay kata ka jingya day ka ba pim small la shu ban penkut namar balay ha pindan kata ka jing su ban ong nganum la ban im khlam ublay la ne ban penkut i kata ka jingya day jong pi la ne pindan dat na ublay namar balay ublay pen i ka jing ka ba kodor ka jing jong u ka long ka ba kodor ha du kata ta pin small thu ru ba pinum la ban im khlam ublay pinom la ban im khlam ka ne ka jing ka jong ublay la pen i ka jing chapi ba kata ka jing ka jong ublay ka long ka ba kodor ha du kata ta but shu ka du khat ka ba khat we ka ong kum ne ngan pule ka tin ublay ka ong kum ne ngala kran ni gini ki e ru api ba ka jingkmen jonga kan yo long hapi bat ba ka jingkmen jong pi kan long ka badap i ujisu ong ngala kran ni gini ki e baro namar balai ba ka jingkmen jonga kan yo long hapi ka jingkmen ka wan na kata ka jing iet jong pi oblay haba pi iet oblay haba pi sumari ki hukum jong u pi iet u pi ai ne kata ka jing iet ka jong kata ka jing iet jong pi oblay hang ta ka jingkmen kan dap ha ka jing iet jong pi am tang ba ka tang ka jingkmen kan long hapi hindai ka bible ko ong Jesu kran ini kan tin ong ba ka jingkmen kan long ka badap ka pamut bakata ka jingkmen kan shlei ha ka jing im jong pi hon lada om dan ka jingkmen kan long ka jing im kan long shisha ka ba jinjara du kata pidu thia du dan namar ba phim dan jingkmen ki dap tang ki jing susi hot ka jingkmen ubriu lani ki brio ka jingkmen ko perthai kala bandan nganum la ban ong bakam dan ka dan ka jingkmen ha dan ka jingdap ka jingyo ka jingkot jingkmen hendrai
kata ka jingkmen berthebat ka kejap no anda habaka wan ka jing snosi kajak no kayap no kata ka jingkmen da be pikan du kan no ka jing snosi ka jing kthang ka jing em jong pi utu jing kthang un sa kut da pi bat ka jingkmen ka du no te ka ktien ka jong blai ka papen kan mawi ka long ba ka jingkmen la da pidan ka jing iet yo blai kata ka jing iet dei ka ba im ba blai la da pidan yu jisu ka jing em jong pi da ka jing iet kan dap pi bat ka da ka jingkmen kan shlei bat kan dap ka jing em jong pi namal balai pi kman namar ba pila dan yo taw long pen im ka do an jong pi ka jingkmen bam jung kut ba pila sno thu lupa ba ya ka lawe jong pi ya kata ka bansawan jong pi ka dan lupa hakikti ki jong utrai play jongi ubala ban lam ublay uba yalam ingi siya ka jing im bam jukut ba yalam ingi siya plank te kumta bangi dan ya uji su kum unong pen im ha ka jing im jongi bangi dan ya ublay kata ka jing it ka jing ya day jongi ba ublay katahi kan long ka jingkmen ka badap ka baslay ha ka jing im jong pi te kani ka long ka khubor ka tin ka jong blay to priang ya ka jing it ka jong ublay pule ka tin ka jong blay ya ne ka jing it jong u bat ba kata ka jing ya day jong pi kan long ka bajili bat ublay bat hangta ka jingkmen kan long ka badap ka baslay ha ka jing im jong pi de hangta pin sa ong baka jingkmen nanga kanom la syu bandu kan yaine namal beleng dan yo ujisu kan ne kalong ka khubor ka tin ka jong blay ne ka step kan penong ka jing duai ablay jonga ngai ngu ime kan ka step in ko try ba no wala me kan ka tin ka jong ngi sngu in ko try ablay baka jingkmen kalong na me in ko try anda bangi it eme idan me ka do anu in ko try ba ngi sumar gi hukum gi jong me hangta in ko try ablay baka ta ka jingkmen ko try kan tap kan long ka bala shlei ka jing em jongi bang aduai na benta ki tu gi ba shashkor baro ka tin ka jong me try dan na plan jing ki bala do no ka jingkmen try jisu ablay ne baka ne ka khubor in ko try kan long ko public ka jingkmen khu baka ji kai ki ablay kumno baka jingkmen kan dap biang haki kan yo biang haki in ko try ne baka ta ka jing it jong ki ya me in ko try ko khu ya baro ki ba shashkor ka tin ka jong me ne ka sta ha ka teng jisu gi duai amen bli ko khu pi we pi baro ba shashkor ya ka tin jong ku bless you